Ka kubur ka basngaw tanan ka bangakwa bani sama ni kapor kalong ke jingi tulupa ya unong penem. Lengba ka ni channel Kasi Gospel Media haka keteng ke jong Jesus ngai kublay ban ngapriang subha yepi baro. Kawai na ki kubur ka bangala pelai lengba ki video haka ni channel kalong kumnungin pensisya ya ka Bible haki bampatep kumnungin pensisya ba ka Bible kalong kaktien ka jong ublay ka basisya. Don shibon kidaw ka way ni kita kidaw kalong bangalay ito. Namar ba ka Bible ka don ya ki jing tulupa ki basisya. Kidon hado kuma syajar aspa live kunay tili ki jing tulupa na ka testament ka barem. Sanspa nyopo pratli ki jing tulupa na ka testament ka batmay. Baro kilong hado kuma syajar praspa ka nyaw tili ki jing tulupa ya ki balatho. Haki prahaja laispa sanpo artli ki dekat Bible. Ki danru haduk kumba laispa sanpo tli ki jingi tulpa ke testament kabarem kabakran tang syapang uji sukres shwa bo unlong brio syagani kepertai. Nrus pasnem shwa ban kaya uji sukres unongi tulpa jong ublay uisia haklanong kebanyo ka dekat kebakasaw ulay tulpa baka tesati kan punkhun kan kaya uta uklung kabatau ya Jesus Christ Matius kalonong bankong kat khot ka apply lapendap ya kani ke jingi tulupa ha ka way ka brio ka bakateng ka Mary ka badang ya te aktien bat u Joseph bat kalakha ya ukulung Yesu Mika kalonong basan kat khot ka baar la dabi tulupa ba on kha ya Yesu ha ka shnong Bethlehem Matius kalonong ka baar kat khot ka banrio labu jikmau ha ka testament ka batmai Matthias kalonong kabaar kadukat kabakat riu haduk kabakat pra. Hadien bos Herod. Ulatip na kita kirustat. Syapang ba on kai ya uta unong penim ubolong usim. Ha kapertai. Umasak sinsyar ha kipor kibanwan. Long ba kini kirustat. Kim syam lawan banyat hu ya usim Herod. Hae balakha yau walau sem Herod ulakli ki lada pilashem sayathu hadien ke jimbitar ke jong sem Herod ulapha ban penyapno yaki kon senrang baro kiba ha Bethlehem nadu kiba asnam bat kiba kampo ka Bible ko ong bakaladon ke jingyam brio la pendep ya kata ka balaong do Jeremia unoi tulupa balakran hakalanong kabalay puwe ke dekat kabakasan haduk kabakatnyo. Syapang kani ke jingja ke jingyam brio kabalong ke jimpenyap yaki kelung. Sywa kan mi kani ke hukum u angel ujong trai ulam mi pau hau Joseph ha ke jimpok sneer bat ulak keran. Bau day ban mi no na kani ke senang banlet syari Egypt. Ke Bible ko ongkom ni Matius kalanong kabaar ke dekat bakasan. Baru ulah syong hangta hadu ke jingyap u Herod. Bakumta on pendap ia kata balaong utrai da unong tulupa o Hosea. Kalau nang bakat we ke dekat kebenkong udaong na Egypt ngalakot ya kun jonga. Isia kalau nang bandri puwe ke dekat kebenkong. Kadai ke jingi tulupa ya kakam kaba ujisu un sale. Baya u on pendap do musim jong ublay. Unialap ya ke kubur ke babha un span ya ki balapat donut un pli kita ki baladan ha ka bendi ki balak syakum ha ka jingim ka jam sim ka gospel ka kum Lukas kalonong ka basaw ka dekat ka bakanyau hadu alpuwe u Jesus Christ andau lasan ularang ba ula puli ya kani ka kitab u Isia baruong la pendep hau ya kini ki ike baro hooi kat ba udang don ha kani ka slapertai ulale shibun ki kamba ki kampla ula pengkia ki babun ki briu open page ki bamala open nya ya bedko open kia ya bapang nyap shiliang open kia ya ki bapang nyang tholi nang ta shushu ube ya ki ksut ki krai ki bala shongsu ube upelat ya ki na kini ki jing shakhum jong ka jing im ka jam sim nang ta shushu ki kamba tang santli ki pu ar ki dokha ulap saya ki palat san hajar ngut ki brio ha kata kapur. Kadu ulap penmipat ru ya ki katu keni ki balayam. Katkum ke jenwai sam ke basau puwe ke dekat ke bakandai
Kay thulupa ba on sadan na pedeng ki polok ki jong u Jesus Christ lani ki senran ki jong u Jesus Christ ya kaba kien sa syukur lani syet kala ya u Jesus Christ Marcos kalonong ka bakat saw ka basaw pulai hadu sanpo labu jikmau way na pedeng ki kat arngut ki senran ki jong u Jesus Christ u Judas Iscariot ula syet kala bat uladino ya u Jesus Christ ha ki nong tho bat ki Pharisi lade bi thulu paru ya kador ka no ba on sadi ya Jesus Christ Sekharia kalonong ka bakat way ka bakat ar da laipo kisbai rupa Matius kalonong ba apong ri ka bakat san la pendap bat kalabu jikmau ya ka jinja ka basisha Shushu kat kum Sekharia kalonong bakat way ka bakat lai ya kita ki laipo sbai rupa on ai ha unong thau khiu kay kabalaja u Judas ula smuram ba ula dino ila ujong ukunran ula penpai ya kita ki laipo sbai rupa ha ki nong tho ki Pharsi ki blakwa ban penyap ya u Jesus Christ Henry kini kim shem la shem long ba kini kila thiet no dakata kador laipo ki sbai rupa ya ka wei ka jaka na unong thau khiu ban pelong ka jaka tep ya ki nong wei Matius kalonong ba apkunyo kadukhat kabalay hidu kabashipo labu jikmau. Kalkum ka kitab u Isya kalonong basan pulay kadukhat bakat ar. Lai thulupa ba on sa na pna ya u Jesus Christ lambat kiwe kidakat. Marcos kalonong bakat san kadukhat apkunyo apu prang ni kaong. Kilasa na pna ya anmut kidakat ru lambat u. Ban pendap ya ka kabalakran ha kajing tho kajing thulupa. Kajenwai sam ka ba ar ka dukhat bakan riu lai thulupa ba on sa sanar ye kikti ba kikjat jong u Jesus Christ ho how Matius kalonong ba ar phohnyo ka dukhat lai psan labu jikmau ya ka bat kumnu balasan apna ya u Jesus Christ Matius kalonong ba ar phohnyo ka dukhat lai psan hani ka ong tehba kilaya sa apna ya u kilaya bentai ki jan jong u kidaya khalai bawa pendap ya kata belong da unong itu lupa balakran ha kejerwai sam ar po ar kalanong kedekhat bakat pra kejerwai sam ka ba ar po ar kedekhat kaban kong kalai itu lupa bau jisu unsa kren ya kini kikentien unsa pertai ya kini kikentien ublei jonga bale mila ino yanga Matius kalonong ba ar phohnyo kedekhat basau punriu u Jisu halor kedipna haba uba ikipop ke jongi bansis pa ikapathai paro kawai u bala juong ba ukpa u judon kat bat u mala kasngi bat mala kapor ha kata kapor haba uba ikipop ke jongi shem layo ya ka khamat ke jong upa uperta ikikentien eli lama sabak thani kabamot ublei jonga bale mi ino yanga kajenwai sam kaban riupo kundai kedekhat balpuai kade kejingi thulupa ba on sa ID ya u Jesus Christ da kaserka ka kabakthang bat kabajau Yohanes kalano bakak khandai kedekhat apu prahadu laipo la pendep ya kani kasam kabalai besau kedekhat kabarpo lai thulupa ba ya kishing kikjat jong Jisu on open ken bat tangkawe Sekharia kalonong bakat we kedekhat bakat lai thulupa ba on sum ya u Jesus Christ Yohanes kalonong bakat khandai kedekhat ka balai po ar hadu lai besau kalong ka jingpla bala pendap thik ka Bible kong kim syam la pen ken ya kikjat jong u la kamtaru we ni kita kispai ula sum ya ka krung jong u da usum te kumni lami kasnam bat ka ho ya ki wei ki armut ki dakat la pen khen ya ki kjat ki jongki kalong ka jingpla ka basisha habangi puli ya ka tien ka baem ka Bible ka jonwai sam ka ba khanre ka khat ka basipho ka de ka jingi thulpa bau Jesus Christ on amat ya ka baput ka bamut on samipan Matius kalonong ba apu pra ka khat banrio ka de ka jingi thu khana ka jingja ka basisha bau Jisu ulamipat hakasngi kabalai bat hadin ba ulamipat sa kumba sauposngi
unang pulut ya kapor balak kisendran bandon hag ni kabarthai nekong Petrus kalanong kabanikong kadkar bakat pra hadu ka barpo hang ni kaong haba pite ba om da ki ki basap kum karupa la ni kaksiar balasuspa ya phi na kata jinglong jing imba thala jo phi ya kabal IT pateng la pateng na kikpa Henry da kasna bakodor kum ka jong ukhol no brot ba klempop ba klem thopria ka jong ukresken ya ubala thumu lupa na do bampa seng no rem ya kabarthai gini kijing itu lupa baro gede kijing pendap namar yanga ya phi bad yang ngilang baro ke banget ha ka jing itu lupa ka jing ia ke jong blai onyo ya ke jing penem langba uji spres la suspa yangi omshu da kasnam jikimrat Henry da kasnam jong uji spres ubolong uta ulang kenya ubushisha ubala penem yanga padia phi Kajanwai sam ka ba alpusaw ka dukhat ka ba hinyo hadu ka ba shipo lai thulupa bo Jesus Christ on sakiu shabneng kikam ki apostol kalanong bankong ka dukhat bakhandai labu jikma ba kisran ki jong Jesus Christ ki khmiet kumnu bo Jisu lakiu shabneng ka khubor ka bangakwa bani sam ha ka video ka banwan kalong ukres ule ayu menta habneng polok ba lada pisngau tanat yakini ki khobor yai bodien rengkat bat ka jingduai to ai ba uble un kurku ya pi iwei pa iwei na ka benta ka brom jong blai amen